ka Dr. Mezil Amperin Langdo ka Menteri Bedai Kemi ya ketenat ka kot ka khiak Sarkar Jela kalakan tu kinong song snong bakin namdai banting ban keren persya hlor udrok bat kejingpang age bat kadai ban shim kejing hikai pentip Naki Health and Wellness Center kibedon hakeleng saudong jong ka Jela nakaleng ka Dr. Amperin kalaong baki sub center kidon ya ka benta bakongsan mat penhiar ya kejingkiu kajingklat ki kelung bat kumjuru kilong keme ba armet ya kene ke sub center kabadon hamau kedok lashna pun bhabiang ha kamang tengga ka bah nyop kendai lak nyop prahajar na ka World Bank nalor ka Dr. Amperin ha kene kesngi lai don langru ba Gavin M Melim Emily Kesora kumusubut kongsan so tu de shisha bagat tanat jong ka kot ka khia kawai na pedeng ki tanat ki ba hak madu ki ba nagaliang jong ka Sarkar Jela ka jukham concentrate ni so tu de shisha ye ki jingye ki ding pin kiang ki babon ba nagaliang jong ka tanat ka yai kendu na kawai ka por sa kawai pat andre hak ni ka por pamantang na shim ka ni gala depan ai ka jingket bok ket riang Bargadu jo opor ngadan ka cingkermen ka baskem bahapo ke jalam jong inventory badan buram ringkat ke jing trailang bat ki officers jong ka department bat ki doctors hi baro akermen scam banginang la ban penjanai hagbaide bat ban ai ka ta ka jing shakri ka babha nagbenta ka jing dan kam joki paiba jelai progoi yemla banlen Banadu kita ki por ki bladem kawai ka jinge ka banagaliang jo ka health department ka yai kendu na kawai ka por sa kawai pat ka dei ka bai dei bat ka manpower requirement ngi teng babun dan na pedeng ki PHCs ki badan hapo ka Jela ki balesi ha kita ki por bladem dan teng tang iwi Dr. Ru Omdan Henry Sokmen bahapo ka jalam jong inventory bamenta lingba ka Sarkar Jela ngina yoi teng manshu up ya ke MPSC ban pendap ya ke vacancy ke leng sodong teng yoi kala shimpor hadu katata Henry lingba ka jing start jong hapo ka jalam jong inventory bat kumjo jong officers Nilala banpenmi ya kami Meghalaya Medical Health Services Recruitment Board. Hagabaga thong jong ni ka board. Kalong la kumnu ban persyang ban pendap iki vacancy jong kini ki post ki belong critical. Kanang banagaliang jong kini ki health institutions. Kilna ban ai ka jing sakri ka bajarai nagbenta ka jing kam ki pagba. Nagaliang jong Sarkar Jela tang kawai ka jing kin tujo nga sonong hagani ka por bomenta. Kalau banagaliang jong Sarkar Jela baga jipenmi ikini ko program ken mau baga dehi nagbenta ka jimentoy joki paipa ka sarkar habagadan kamdei baga khmi lenti baga yo nong yaladi Henry ka thong ka bahak madu joga no ka sarkar ka thong ka bahak mat kalong ban pulsang bani trailang ban pulsang ban ai kata ka jing sakri ka bajanai nagbenta ki paipa Henry bakata ka program ka long sisya ka bajo ngidan kam baniya ringkat lang ban penti kena bakinu ki program ki banagaliang jo Sarkar Jela ka don kada long sisya ka bajo ka Sarkar Jela ka jongi menta ka lapoi sampo wai semtam bat ngilai kum ka sarkar ban snow thu shai baka nomdei ka babiang bat ka babit baka sarkar kan pentulun lut yaki kambaro nakabenta ka jing bahajong kinong syong snong nakataka daw ngipen mi ya ita ijaka ay sumar ibarektam ha kikato ka nishnong ban mormot nakabenta lai hajar wod kinong syong snong sheneng bat ban penyat penbet penbiang dakador barsno ngilapoy ha kata kabenta kung ka sarkar ban sungtho baladang ngikwa ban pentulun ya kakot kakya kababit kababiang hakishnong kibadon saudong jong ka Jela
kumbahnya hajar riu tuli ke sarkar kanumla dalade ban penbit penbiang ya kat kata kekam ban pet ya kita ki nong song snong ki badan lakum no haneng jong kalai po la ngisngo balada ka snong kumbaong i Emily badan burong jumpi kabaladep ban kami bat pet hakapor jong ke jin jar kabacur hakapor klam covid kilala ban pen i yangi ya ka jingla ka jongki bakin pet lem ya ka bha kamyan haliam ka kot ka kya jongki nong song song ngila dep rai kum ka sarkar baki sub center on pen on kami da kishnong pi kishnong gi basong marjan bat kani ka sub center pidi ban pen ban trilang ban lam khaman knang ba kata ka kot ka kya ka bangi juya kren na ka por ka urlong bat ka long do long snam ha kidong kishnong kashnong lemba ka jing lam khamat jong isardar jong fi kadon shibun bakala ban ai markalya nakabanta jong pi kinong song snong hoon ngidon kam ya gidkhot ki ban trei ha ka sub center kabala ban pen kha khulung ban kham penjan ya kata ka jing ai jing bentoy kham tam le ya ki long kumi ki baha ki snem ki beladen ngilayo i don ka jing do no jong ka jing im jong ki long kumi ki jongi kaba ka sarkar ka hap man pa khli kini ki jaka pen kha khulung ki dei ban long ki jaka ki bakum ka kamra thia jong ki nong song snong ki badon marjan jong ka ne ka sub center kum ka menteri ka pet ka ne ka department ngasngo ban ai ka jing ro ka kraw ya ki ANM nurses ki GNM nurses ki MLHP workers ki ashas ki barakmi ya kani ka kam ban ai ya kata ka assurity ya ki nong shok snong ki ba arben ba wat khuslai wat pisa wat leng a wat don ka jing ting hakapor ba pinlit kha ya ki khon ki jofi bat kumba kalong nakani ka than jompi CNR di blong kajing do no jong kajing kum jong ki long kumi kalalong zero klam don kajing do no ya ki long kumi hakini ki kindet banai ki bala den hakani ka jaka kata kadai ka wei kajing jong kajing la jong pi ka snong ban pen snow tho ya ki nong song snong ba kaladei kapor kasamoy bapin shania ya ka jaka pen kha khlung kabalakmi kabalapet taki dorbar ki jongpi hi nakabenta jongpi hi bat PUE saudong jongpi laudei ukon samla rangba kishu kelon bat kishu klan haset namar bale kimtim pakadon kata ka blood pressure hakamen ka jongki sakaway de ka jingkiw hakata ka health cam yaki indicators kalong bun kidon high sugar kapang sini kimtim ru bakidon ya kata ka jingpang sini
tang da ka basu thau ya ka snam ka joki la shem baki la long lupa ki bapang sini bat kimtip baki pang sini la da pimtip pidon blood pressure la da pimtip pidon sini ya ka men kat bapinda up ya ka ne ka jimpang bakan ban ya pi numdon hospital balak menyerap ya pi keren siapa kaya HIV AIDS ngitien ngikuslai kajimpang drugs bun nangingiyong kakwa pray kata kajimpang drugs dengan itu ya pi lada kane ke sub center kam sedang bangkeren siapang drugs long leno yang bangin kami lanti ya kasorkar bahkan lut ya kabaday ban le banyada ya kikon samla kikon kikti kijongi nakajingpen ngop lani syak ngop how drugs akwa ya kani ka sub center ban keren chapang ka jing kan rai jong ka jing di buat ya kakya kanumut tapdeng jongi ni ju ya keren nala buat ki bahien hala ka jong ka trum ni ong saya utu buat Henry utu buat udon kam ya ka jing ya rap jongi balai pitet ikikti ki jong pi kane ka sub center kadai bandai ru ka counseling center ya rab ya gitu ki balangom hakum kita ki kam hadir ka jing di tangban birya kawan ka jing di ka bapenlong jing ma ya ka met ka phat ka jong ni but what you cannot bayau drugs ne ya kakyan tang kirang ba ne kishin rang bat kentai bat chenrang haba piyo i badon kum kita ki cases hakane ka CNRD block jong pi baten song shimlanti hakane ka center what nomotor baka PHC on ya kreni gini ki kam haki sub center ninya kreni gini ki kam kini ki doktor i doktor Lingdon i doktor Karmuti i doktor Kindia kini kidai ki challenge ki balong mo immediate ko papet mga ka minister kani kapor ngidon kam banpet bayakum kita ki silent killers day banyale ban pensong thu ha kani ka sub center ka jengpang TV kalanang telep ya ki longyeng ki babon balai ban le ran la don TV manobo ong yipi maka TV takta layo kalapur kadai ka jing bakla kum ka community kini ki challenges jongi but ladang ila bangin rachwa ya kita hakmat kane ka health and wellness center kasawalam ya kata ka happiness ka kami ayu ka ban kemen lada hayeng don kum kini kijing kani kam da dei kacaka ban khen ka kajat leg ban eye surgery hangi lada don ki serious diseases ban le operation hangi what expect Andai kita kiwe ki bala ban treat ki badai ki ailments ki ba jelleo ba ka imlang salang lada kani ka health and wellness center kala man le kata ngi dei ban long ki badon bong